Kajingkano uba sonbor sulai nongelam ke BJP but badairu kertong syak election MLA arjar fly na South Shillong constituency bagi Don Gibriu ke parti kongres hagi weipat ki cela gi batap dagi lama BJP bat lej bom lej tiet bat penpraying mani kenang ba kajingkano kan lej pat syak BJP kala penlong uba Benson H Pala presiden ke Meghalaya Pradesh Congress Committee ban kentu uba sanbor ban sei rengkat kicing pensisha ban kersha ni kajingkano jungu uba pala loong uba sanbor kum menteri sarkar jela umdai ban syukran kat beman ye ke ba umla ban pensisha tangna banta ban mentoi sanhima khamtam kum hangani kapor election Sautu yo kala bandon ramdot banong kala bandon ranamar ngamti be kata Andre yo ba sanboro de yo MLA lakat terms minister utip ka ain kadon ude ban suong ban Gibriu ki ong kam long re komu minister haba fikren kumel fikren pide sim smai habalon munta ude ban sei gen kanuksa kala jia hanta kunta kala jia hang bakaja ude ban sei gen kata te kumnon ong bakiding da kalama batang suding kalama ban suong kongres no BJP kamlong ra ngingin jo don ka allegations ba kunta lado ong bakadon munta ude ban sei gen hakata kasi utau briu ule kunta ude kongres ngingila ban simak shan ke Gibriu jingila kalong kunta kene baro kade i ba sangbor pi ke jingkren ba sangbor hi te teng usu kren hi klem na perkhat ha na traikum kini gejat leaders ngam na perkhat ha tang ba namar kila yo bor ki job ki snotho be ba kasan bor ke de kerting kam de ka bor u ngapi ngi don chi bor na ar bor kam le le san bor ke de ka kerting to ba san bor nga trai ting snotho ba ong san bor mo don san tli ki bor de ngila ban ye don ka jo ka bor mo ngila ban don khat ar bor ni chi bor kat ba galong kani ban chu ong ba ka kongres ki le kum ta te kam long u de ban pen i ke hai ba kalong ta la rula ban pen i ngala ban ya batai ban ya tai nia ke no kana hoi kepada TMC si Turki sentil di Kalayaban Penai hoi kepada TMC si Turki sentil di Kalayaban Tingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah kisur ngin pen sawalawan kapor ka jingkelah